Ka office jong Ribhoi District Medical but Health Officer mentaga sengi kala pelong ia ka jingilang patba ban Wanrah Jingtip Halor ka jingrakhi ia ka sengi World Suicide Prevention Day. Hadian kenia la penbut sadaka jing ya kren hagaba ki nongishim benta kilat ki lanti bat yada nakabat nakabenta ka bha kamiat bat ban betat jubor ka jing im. La pelong ru ia kena ke program sam Jingtip aki weipat ki benta jong ke jelaru la pelong ia ke jingmer jingmut ha ampati menta ke singi ha ka bala pelej jingmut ha ka bantau jingkermen lemba ki kam ki jam ke deputy commissioner jong ke South West Garu Hills ka Heman Nayak kala kren halo ke jing don kam ban Wanrah Jingtip bat ban penduna ia ke mensiem iben i Khynnah Skul bat ke Nonghikai jong ke Skul Springfield High Secondary School ha ampati kila pelong ia ka jing ya patba hinin ke singi Kibo penyak jong South West KHASI District ru kila pelong ia ka jingya patba hnin gesngi ha ka ba ki dekot jong ka Kynhun self help group kila wan benishim bentalang. Kibo penyak jong ka West KHASI District kila pelong ia ka program capacity